section kaba biang khnang ban tohkit shuh shuh ïa ki. Ki nongtrei mid-day meal hapoh jong ka Cook cum Helper Union Nongstoiñ hynnin ka sngi ki la pynkup burom ïa i Bah Kenneth Shadap, iba long i nongai buit jong ka union, iba la ïoh ïa ka jingithuh na ka bynta ka jingnoh synñiang ka jong i na ka bynta ka bha ka miat jong ki nongtrei mid-day meal ha ka district bad ka jylla baroh kawei ha ka program kaba la pynlong ha Bishop's Hall, Nongstoiñ. Ki nongïalam jong ka union ki la pynpaw ka jingsngewkmen ka jong ki ïa ki jingnoh synñiang ka jong i Bah Kenneth Shadap, khamtam ha kaban ïalam ïa ki ban dawa ïa ka jingpynkiew ïa ka tulop ka jong ki. I Bah Kenneth Shadap i la pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa ka union na ka bynta ka jingpynkup burom bad i la kular ban nang ïai bteng ban trei na ka bynta ka bha ka miat jong ki nongshet mid-day meal. I long par pidon ha kane ka step. Si kan long ka jong. Ha ka jingshisha mynta ka sngi nga la mut ban wan ïalam ruh ïa ki paralok kiba lah ban ai bun ki jingïarap ki ban batai ïa ki. Hynrei nga sngew kane kam dei ka sngi. Te nga kyrpad ïa phi lada kane ka jingïatylli ka bteng, lada kane ka jingïaryntih ka bteng, nga la ïa pynbeit bad katto katne ki paralok kiba la ïatrei bha ha ki kam imlang sahlang. Mynta pat ngin ïa peit ka jinglong jingman ka sngi bneng.